U Krishna lama ubade u Nepali bat u balapan kalano ya kajat bat kerteng yalade ha ka kerteng khasi kum u pentengen board khar ha ka jing tokit jong ki khot ka HYC Nongstoin Circle hinen ka sngi ringkat ka jing don lang ka khmi jong u ulapla ba ka jing pen kala ka jong u ya ka kerteng bat kajat kadei hi ka jing a jimut jong ki khasi da ka ba ki ong ba kin lat na kino ki kin ram u President ke HYC u samla lumlang khasimle ulong bahadian ba kaseng HYC Nongstoin Circle kalalap yaki arngut kin Nepali ki bala shim kabu da ka ba ki lapen kala ya la ka jong ka kerteng bat ka jat da ka ba ki la aino da ki jat khasi kata hakini ki khniat sngi balala henry ka jing tokit kalalap biang sa arngut ki weipat ki bale ya ka ju ka kam kata na lor u pentengen dakhar bat u Belarus marngar kidan pat sa arngut ki balapen kala jat bat kerteng ki badai ru ki sipara bat u Krishna lama lani pentengen bor dakhar bat kini kilong u Sanjib lama lani kum u Balajet dakhar u bayo ru bantrei hakat herd battalion lemba ka bha u khasi bat u weipat u Dipak lama lani kum u kentiu bor dakhar haga jing sisa hadian ba kaseng kalalap shwa ya kiti ki arngut ki Nepali kalakhot hajar henry u Belarus marngar uba u Nepali u palapen kalajat bat kerteng yalde shim lawan setia bat na benta uni shen kan salet banyak kendu biang ya ka kur marngar banyak perkhat ban shim ya karai layathu samla lumlang shu ulong ru ba kaseng kal ai por tang asngi ya kite kin Nepali bakin penmet no ne ban let pendam no syakatanat badai pej lem kum ta kaseng ka ha banya da ka wai pat ka sinjam kaseng ka maham ru ya ki parado parasnam ki ba ajimut ya ki barjala bat ki ba penri tengen ha ka jat khasi balada kaseng kan lap kan le da bating e uba S Kharlingdo Deputy Commissioner ka West Khasil sabakran bakilar thai khubor harian kejinge kendu bat khot ka HYC hakam ratai kam ulong bakat kum ka kendon an bayade bat kejing penrung keteng thep vote ne ka registration electoral roll 1950 kat kum ka section 30 ka bathau baki beriu ki badai ne ki weipat ki jat benriu ki ba ajat bat keteng khasi kitip yalade bakile ya ka pop henry kimsim la priang ya ka jing sisa hukum ta kila dei ban hap ka jing sha penchitom da ka ba sha set patok kabala banlong hadu sisnam lani ka kuna lani on hap habaro ar ne ka long ba ki don ki Nepali ki badai ki jat thapa ki kelano jat dakhar ki don Nepali ki badai ki jat thapa ki kelano ra jat thaba te kum kata ha jing sotu jonga ki wan ha ka we na ki neki kendon jongka an ke ba ya dai bat ka registration of electoral roll kena ispa and sanpeu ke ba ong haga neka section ko ong ba section lai peu jongka neka act ko ong making false declaration tigi ong ba if any person makes in connection with the preparation, revision or correction of electoral roll or the inclusion or exclusion of any entry or in any form in the electoral roll, a statement or declaration in writing which is false and which he either knows or believes to be false or does not believe to be true, he shall be punishable with imprisonment for a term which may extend to 1 year or with fine or with both. Hakajing tip joki halade ki tip ba kilale e kapop. Te namar kata kadau kilade ban tho bet ye kajak kenjala jom hakajak ban tho da kajak kasi. Te namar ba kilale kumta hakajing sotu jong kila hap hakini kendon jong an